Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kiladon kumba prangut kibriu kila Khlad bat bon ngut kila mensau hadien baladon kajing Bthei na kawai kali hajan ka Redford ha Delhi menta kajan miet kashpau tarik unai wing arhaja apusan katkum ki khubor ha Delhi layathu balai ne sautali ki kali ki badon hajan ka kali ka bala Bthei kila kemding kadi kajing Bthei ka bakrau bha laong kitlong jong ka Delhi police katkum ka khubor ka NDTV layathu baki durkhi kila pen I baki palba kila pet lemwir ha kate ka jaka bat ki kali ki babun ki bala kemding marsen yo e ka jingtip ya kate ka jingja baladon ka jing Bthei kali hajan ka gate number 1 jong ka Redford metro station na kalyang ka Delhi fire department kala poi marmar sha kate ka jaka ban temno ya ka ding ka jing yarap jong ki nong pelip ding ka bakan thop arphotli ki fire engine Shu layat ho ba ompat tip hadu menta ya kadaw ko bala pelong ya ketika kali ban Bthei kumta na kalyang ki kanhon ka forensic but technical kidang let sha kate ka jaka ban tip benya ya ka jinglong jong ka jing Bthei ka Redford ka bala tip ru kum ka lal kila ka don ha ka benta ka ba khap nya ha ka shnong Delhi ka deru ka we na ki jaka ba pau tam ha Delhi ha ka ba yo le jingokai